ngadap da kata jing sngongu yo belai. Bat ka jing aingu yo belai. Namar ngalong kumne de da kata jing bahas sebun jong belai. Yilong kumne de da jing kerku jong belai. Nga ai ka burom ka jing ro shu belai baro u belai jongi ulong badai hak ban yo ka burom bat ka jing ro. Nga ai ku belai i pi ki paralok yo wei pu wei. Ha ka kerteng ka ba im bat ka badan bor ka jong try jongi ulong Jesus Christ. Ka kubor ha ka ni ka por ka bamenta. Kalang kum ka jing keli yangi. Yano ka bangiela penlong kenrat. Yano ngi penlong kenrat. Hatungi penlong kenrat ika nam lene ika burom. Hatungi penlong kenrat ika spa lene ika pou. Lalingi penlong kenrat ika nam ika burom. Dia kata kenrat kolong hapting burom lene hap kongo. Lani penlong kenrat ika taka spa leka pou. Ni hap syekri ika taka spa ika pou. Lani hap kongo ka jing penyait ka spa ika pou. Hari ka spa kadai ka jing kerku ka jong belai. Bat kadai ka jing ai ka jong belai. Ko ki parlak. Ka spa kadai ka jing kerku ka bau belai la kerku fi. Belai la kerku ngi. Bat kadai ka jing ai ka jong belai ngi. Hari kam dei pat kadai kenrat jong ngi. Kadai kalong ka ban syekri fi. Kadai kalong ban syekri ngi. Bat kam dei kenrat jong ngi. Kanam ka buram kam dei kenrat. Kam long bat kam dei ta kenrat. U kenrat jonga jong pi tang uta keng uba thau ka rengyeng jong pi uba thau ka rengyeng jonga uba penlong pi kumne ka bangilong uta keng de kenrat jonge udai utrai jonga jong pi udai ublai jonga jong pi ba ulong u Jesus Christ uta keng ulong kenrat jonga jong pi ni barok kide ki syekri ni barok ngilong kita ki syekri. Ban kok ngu iyo ne kunrat. Ban kok ngu ino kunrat. Bat kawai ke long ba. Bangin long kita ki syekri ki babha. Ki syekri ki babha. Ban pensngo bah ino kunrat. Kumbaong na Ephesus. Nriu lenong dekat ke ban riu. Sengap ngan pule. Om da ke ba syekri hakmat. Kum kinong pensngo bah ki briu. Henry. Kum ki syekri Chris da kabale ika mon ublay nadu ke mensim. Sengat. Ni nginlong pi nginlong kita ki syekri ki babha ki jong utrai uba ublay jeng Jesus Christ. Bat ngin syekri ban pensngo bah yo ne kunrat ban pensngo bah yo blay. Bangin long kita ki briu. Wai poi baro usipai babha. Bat usyekri babha. Bo blain chem sngoba. Ha kita ki sipai babha. Bo blain chem sngoba. Ha kita ki syekri ke babha. Parlok. Kajing syekri jung iyo blay. Om bangi syekri. Hakmat. Kum kinong pen sngoba ki brio. Om ngaktin jung blay hang ne. Kumut ba. Om day ke bangin syekri. Tang habar. Tang habar. Tang habar. Om day ke bangin syekri kalong ba tang habar. Bat kalong man pensngaw baha tang ikibrew. Kata kalong kabaw blay chem sngaw baha. Hari ki syekri ukres. Baang kumne. Henry ki syekri ukres. Da kabale ya kamon ublay. Nadu kemensim bara. Sengap. Bangin long kita ki syekri ukres. Bangin kok ngu ya kamon jong blay. Bat bangin le ya kamon ke jong blay. Ublay bu ingi hakan ke pertai. Udon laga jing temu ke babha. Udon ke plan ke babha. Bat ngi hang ni ngilong. Kita ki syekri. Ki jong utrai Jesus Christ. Ngi hang ni ngilong. Kita ki sipai ke babha jong blay. Ngi hang ni ngilong. Kita ki syekri ke jong blay. Bat ukun rat jong ihi. Kolong tang unekeng. Ublay jong ajong pi. Ulong u Jesus Christ. Bat ngi hang ni. Ngi hapen kok ngu iya lah de. Bat ngi hapen dam iya lah de. Hakamon jong belai. Ya kamon jong belai. Lada ngi kentaj ya kamon jong belai.
ngi pensniu no ialah dia. Ki Parisi bat ki rusai ki kentaj ya kamon jong belai. Syakaban sniu ialah dia. Naba syam la pembaptis ki dau. Ong naka Lukas nyaw lunang nak hat ke balai pel. Snap. La dengi kentaj ya kamon jong belai ni pensniu ialah dia. Dia te kedau ngi don ha kanika khandau ngi don ha kanika perthai kalong bayangi bangin le ya kata kamon ka jong belai. Ngin le ya kamon jong belai. Ngin le da kata kamon sngo ba. Ngin shikri yo belai da kata kamon sngo ba. Bah bangin le ya kamon jong belai, ha bangin shikri yo belai nadu kata ka dok nut bat nadu mensim baro. Kau mut met bat mensim. In ailut show belai. Ki paralok kila. Tungin long. To fin long. Kita ki shikri ki babha ki jong Chris. Bat ban long ki sipai babha ki jong Jesus Christ. Ukun rat jongi kalong tang unekeng. Utau try bo belai jong ajong pi Jesus Christ. Ladang shim halade. Bo kun rat jongi Jesus. Bat ngin shikri ru iyo. Bat ngin leru ika mon jong. Bat ngin kongo ru iyo. Ngin pensngo bah tang iyo uhi. Blen kerkui fi. Pen kerkui ngi barok namenta ke burom jong. Hagane ke por. Ngin ya bu jing duai. Bat ngin ya duai menta jong pi ki paralok barok. Bat ngin kersyane pi haga jing duai hagane ke por. Tungin ya duai. Ngai ngu ime try ngadap ke jing sngo ngu ime ablai. Ngilong kumne de kata ka jing bahas bun jome. Me penlong ngi kumne try de kata ka jing iet ke jome. Ablai ngaduai ko pa. Ngi tip ko pa be ken rat jis be jonga. Melong kun rat aga jing em jongi. Melong belai aga jing em jongi. Nginam yo syuk ko try du way pat na lor jome. Melong ba kraw bat ubadan bor. Kerkui ki paralok ki ba shashkor ki ba yo sngaw. Pendap ika deka jing kerku ba kenja belai jome. Pendap ika deka bor ga jong men sim bekot jome ko try. Shim belai ga por nga idea me. Ngada duai bat ngapa ni kini kerteng mau jisu hala kertaru de. Amen. Ublen kerkui ngi barok lang namenta ke buram jo. Amen.